iro itrai sesien pat ngai play pi baro ha kerteng ke badun portam ke jong jisu ta kan ke video ngakwa bangan betai ya pi ya ke jing mentoy ke jong udawai bipi ubangi ngipen mi te kiju ong barabor bandi dawai bipi dawai shini thak namar ba habdi baro shijing em te hanre ke bas ngausi kalong ba habdi baro shijing em bat kapen kia nakawe ka benta bat kapen sniu pat nakawe ka benta tigini pat kidawai ki bangi ngipen mi ne em kamot kalong ka ba dan jingta ken kamot ada piyai di kalong kumba piyai thiet so kapen bahai ka kwat ka kia ya pi te kamot kam don jingta ai ru em te kamot ba kade kata ken ka pas ngau tenan te le se phim kwa ba phindi lenter pat te phila bandi no tengkhat ruken lane hajaka phindi man ka sngi onda phila sngo tho phila khia di no tang arsien lane license te yo namar ketu de phidi kamen to ye phi namar long kumba phi thiet so long kumba phi thiet khaw long kumba phi thiet jhur kamot ngi te na ka ban ta ban bha ka sne do ngi le kumno ngi bam so te kamot bangin kedang ka po ngi bam ja kamot kitu kidi ki batte te ki bom don jing ta ti kidi ki bom don jing ta la ngi penlut pisa kamot om le le hares ngausi ki dawai ki ba ngi hab bandi namar bangi shitom te hare da di shidi pat ka ta e ka kwat ka khia ka ta ken ki dawai ki ba pen ngausi ken ba kwa ban e no tang steng por te kini ki dawai jongi pat kat ba phinang di kamot kanang bha ken kanang mentoy namar ba kapen klan ya ka bormet kapen yat bet iki thit ki jaw kapen khoi ya ka kpo pen khoi ya ki pen khoi ya khlai bat kum ta ter te kamot kamen toy ba ken te new de YBP jongi ha ka jok por u yarap ya ka BP ha ka jok por u yarap ya ka gastric ru te uni u yarap ha ka ta ka benta te dadan mau ru u yarap hi uni u YBP u ya dai lang hi te u ba ya dai pat na ka benta uksang badan mau ha uksang ha kidney bat ka gastric kadon hi na ka wei pat hi ka dawai ka ba ngalat tho bet kemut kem tu ngalat tho gastric plus BP lane gastric plus dawai mau lane gastric plus kumta te kemut phila yu i hang tu ba ka yarap lang ka ya dei lang wan bang bangam dan kita jingpang umlong bangan di ya kani henry kemut ka yarap lang tambak kini kim don jing ta ai ru em henry kipen bha pen ban kipen pengat e ka met ka phat ka jong phi te kamot ka bha ka ngara penan kami kini ki dawai ki jongi te ngi pen mi ki dawai mau ki badon hak lai ne hak sang ne te ki dawai niangsohpet te ngi pen mi te ki don bonjat bha ki dawai ki bangi ngi pen mi te namot pran phila ban yo na sora te na po Dawai te na po nongston te shawai klampat yo ra ban pha te la shai ka sngi ka dei sau tarik la dang bakla te ngan sara uni udawai BP khambun te shepo mat pran namar ba men hakini ki sngi yo ra tang khndian te u yarap ha hi te phila ban shu phone chwa ban phone nga anda phila yo itu kita wai ngan tai phi kum nu ba phin penan kami itu kita wai ki jongi tu number phone jongi pra arsan pra not ar nyo sao pra arsan pra not ar nyo sao tengi ai kita wai beniat ru ba penja e jing smashin tur ba penja e jing tha ki beniat ke jing khi ka jing sei ki do beniat te dawai piles te ki dawai pangmat ki dawai jak tha ki dawai penja nyu le u hena u be dai be na phang na kam ta jong no ru te la da phikwa bu nyu jong phi on nam hap penan kam do powder pen senge jing hap ba ko phniang te ka sabon slek le ru ngi bo ka sabon sai khmat ru ka bes ngi bo ka night cream ru ngi bo mat ki sunscreen ru ngi bo te ki dawai jongi ki te ki ba amdan jikta ai ru em te nakabenta ka buram ko jong play yaro itrai